Kane ka jingïathuhkhana ka la jia ha United States. Katto katne snem mynta. Bad ïa kane ka jingïathuhkhana la post hapoh Reddit website. Ka Reddit ka dei ka social website kaba ki briew na kylleng ka pyrthei ki ju ïa share ïa ki jingjia ki jong ki. Naduh ki khana kiba sheptieng, ki khana kiba ngiew, bad kumjuh ruh ki crime stories. Nga la ïoh kawei ka jingïathuhkhana kaba nga tharai phin ïa sngewtynnat bad sngewsheptieng ruh ha kajuh ka por. Ka jingïathuhkhana la ïathuh da u rim Fincheresque, katkum ka Reddit username ba u la pyndonkam. Nga te nga dei tang nongïathuhkhana, te sa ïa bishar hi ma phi lada phi sngew ba kane ka jingïathuhkhana ka jia shisha ne em. Te ka jingïathuhkhana ka sdang kumne. Ha ka por ba nga la don 37 snem ka rta, nga la leit phai biang sha shnong ka jong nga ha Denver, kaba don ha Colorado State jong ka US, na ka bynta ka high school reunion, kaba mut ba ka don ka jingïakynduh lang ki para khynnah ba ïaleit skul lang, leit college lang ha ki por kiba ngi dang ïa samla. Te nga trei nga ktah bad nga la don ïing don sem mynta hapoh Arizona. Kumba shi taïew shuwa ïa ka reunion nga la dep book ïa ka flight ticket. Bad ar sngi shuwa ïa ka reunion lane kata ka jingïakynduh lang nga la leit bad her noh sha Denver. Ha ka por ba nga la land ha Denver Airport, nga la book taxi ban leit sha ka jaka ba ki shu ai wai kali. Te kata ka jaka ai wai ruh kam da jngai than na airport. Bad hamar ba nga la poi nga la book kali na ut ut. Namar nga sngew kham suk ïa nga ban leit ban wan ban ñiah hi katkum ka jingdonkam jong nga. Nga la mih nangta bad nga la mut ban leit direct sha ïing i mei. Namar ba nga la dep phone lypa ïa ki ha ïing ba ngan wan sah shatu kumba lai ne saw sngi. Ha ka por ba sah sa kumba 25 kilometer ban poi sha ïing i mei, nga ïohi ba don mano re mano ba bat kali ha side surok. Bad ka jaka ruh ka dei ha ka khlaw bah. Bad artat ruh ka la sdang kem dum hi tu i por. Te nga la mut ban shu ïaid beit noh hi. Hynrei ynda la poi hajan, nga dep peit bha ïa ka dur jong uta u briew, u dei pynban da u Jim. U Jim u dei u para klas jong nga mynshuwa ha por ba ngi dang ïa leit skul lang. Te nga sangeh bad u la kiew noh hapoh kali. Bad nangta ngi la ïa sdang ban bun nia bad ïakren shaphang ki por barim ba jah. Nga khlem ïohi shuh ïa u Jim la don kumba 10 snem ei ei. Nga kylli ïa u kwah ban ïaleit shongkai bad nga hapoh kawei ka bar ban ïathuhkhana shuh shuh shaphang ki por kiba ngi ju ïaleit skul mynshuwa, por ngi leit college, hynrei u ong ba u kham kyrkieh, te u hap ban leit noh sha ïing. Te nga shu leit pynbuh ïa u sha ïing. Nga shu kynmaw bha ïa ki mei kpa jong u Jim. Te nga kylli shaphang jong ki ruh. Nga kynmaw ruh ba u ju sah tang kumba 1 kilometer na ïing jong ngi. Te nga mut ban leit buh ïa u sha ïing, tang ba u ong pat ba u la sah shawei mynta. Kham harum shuh shuh ïa kaba u sah mynshuwa. Te nga ïaid shuh shuh kham shakhmat. Pynban u phah sangeh ïa nga ha i jaka iba long kynjah, bym i don ïing ei ei. Nga la lyngngoh tang ba nga khlem kylli ei ei na u. Nga shu mutdur ba ïoh ka ïing ka jong u kam don lynti ïaid kali. Te nga shu sngap noh. Jim u la mih na kali bad nga la kylli na u. Jim, phin wan ne em sha kato ka jingïakynduh la shisngi? U Jim u ong ba um pat thikna, te un sa peit lada u lah por un sa wan. Bad hashwa ba un khang ïa ka jingkhang u ong, sngewtynnat ban ïakynduh biang bad phi. Good night. Ynda la dep buh ïa u Jim nga la leit beit direct sha ïing i mei. Bad i mei i pa ki la kmen bha ban ïohi ïa ka dur khmat ka jong nga. Nga sah beit ha ïing jong ki hi ha ka por ba nga don ha Denver kito ki saw sngi. Te ynda la poi kata ka sngi ba don kata ka reunion lane kata ka jingïakynduh lang, nga la mih na ïing bad ka jingjngai jong kato ka jaka reunion na ïing i mei ka long kumba 40 kilometer ei ei. Kata ka jaka kham i long kynjah hi ruh, te ynda nga la poi sha kata ka jaka kaba ki la ïa pynkhreh kyrpang ka bam ka dih, ka jaka shongkai ei baroh, nga sdang ban ïohi ki dur khmat ba ngam ju mutdur shuh ba ngan dang ïakynduh. Ka dohnud ka jong nga ka dap da ka jingkmen bad ka pynkynmaw ruh ïa nga kito ki por ba ngi dang ïa khynnah, dang ïa samla, por ba ngi dang ïa pule. Nga la leit ban kdup, nga la leit ban ïa khublei kti ruh bad ki. Bad dang bun shuh shuh kita ki classmate kiba wan hadien jong nga. Te ngi la ïa shongkai, la ïa bam, la ïa kren, la ïa phuh samrkhie hangto bad ki baroh. Nga kynmaw ba ha por ba nga dang ïathuh khana shaphang kawei ka nonghikai kaba ju leh heh bad leh beiñ bha ïa nga mynshuwa, ka dang shu dep khlad ha kine ki snem ba la dep. Bad nga shu kynmaw ruh ba nga shu isih bha ïa kato ka nonghikai physics. Ha kato ka por baroh ki ïa sngap lut ïa ka jingkren ka jong nga. Bad ha ita i por hi nga kynmaw ryngkat bad nga ïathuh khana ïa ki ba nga ïakynduh ïa u Jim ha ka por ba nga dang shu hiar na flight mynshisngi. Nga ïathuh ruh ïa ki ba u Jim u bat kali ha side surok hapdeng khlaw bah bad nga la kyntiew ïa u bad leit buh ruh ïa u sha ïing. Tang ba u hiar bat ha i jaka ba i long kynjah ba i long riat. Hangta hi baroh baroh ki la ïasngap jar. Ki briew kiba dang ïalehkai video game ruh ki ïohsngew ba nga ïathuh khana ba nga ïakynduh ïa u Jim. Ki ïasangeh lut ban lehkai bad baroh ki la ïalong jar jar. Nga ba hangta nga la lyngngoh. Balei ba ïasngap jar lut baroh ha kata ka por? Don ba ong beit ïa nga, Mike, u Jim um don shuh. Ka kali jong u ka la kylla bad ka la hap sha riat. Bad u la khlad ha shen. La don phra snem mynta. Ma ngi baroh ba ïapule lang mynshuwa ba dang ïasah ha Denver ngi la ïaleh on tep lut ïa u. Hangta hi nga shu kieng ba ïong ryngkat ka khlieh bad nga sngew ba nga kwah leit bam lyer shabar. Nga la leit thied sikret na iwei i dukan rit. Bad ha por ba nga bud thang ïa ita i sikret nga ïohi ïa kawei ka kot khubor kaba rim kaba la print la kumba phra snem mynshuwa. Nga ïohi ka headline ba thoh shaphang ka kali kaba kylla sha riat. Bad ka kyrteng ka jong u nongñiah ka dei u Jim Adler.